Kaktin ga jong blay ka ong don kalenti ka ba I kumba ka bet yo brio Henry ka ba kut jong ka kalong kalenti ka jingyap ong kaktin ga jong blay lada pia phailang man nga nagi probab kalanong ba khat saw ko ba khat ar pin lap ya kata ka ong kumne don kalenti ka ba I kumba ka bet yo brio Henry ka ba kut jong ka kalong kilenti ka jingyap kaktin ga jong blay ka ong don kalenti ka ba I kumba ka bet yo brio Henday kabakut jong kata kalenti kalong kalenti jingyap don bon ki brio ki bayat hakum kata kalenti haga jingim ga jong ki hagi ne gisi ki bangabat ping im ki im haga lenti ka badap daga jing dap jing biang daga jing kelo haga jing im ga jong ki kalenti ka bom ju perwa ga jing im ga jong ki kalenti ka balai lan ka ba yomon haga jing im ga jong ki kisngo ba o kan ne ta ka biang bet Dapi persyang man penbet ki oh ngade kum neru biang bet ki bong biang bet ya kata kalenti ki pas ngau David ya kata kalenti begile ki pas ngau biang bet kat ka bagi kile la dapi persyang man penbet ki bong ju pediang henai ki pas ngau biang bet kat ka bagi kile don bon ki brio ngoi pe ki yat akum kata kalenti ha gini kisgi henai kan mau go ki syakri ki jong try wat nom yat mon Wat nam sngau nang hakalenti ka mangawat pingiyan. Henday bingin panbor na utray pun yalami hakalenti ka babet. Namar ka ktin ka jong blay ka ang kan kalenti ka ba I kumba ka bet yo brio. Henday ka ba kut jong ki kalong kalenti ka jingyap. Habang isngau dala ka jong jing sngau brio jong ngiyat hakalenti ka babet. Henday ka ba kut jong kata kalenti kan lam siya ka banyap. Kan lam siya ka banyap lada piyat hakalenti jong ani ka pertai. Haka jing im ko jong pi piyat akan lenti jong ani ka perthai piyat akan lenti jong jing skobha jong ani ka perthai pinyat hakum gina ka lenti ka jing im ka jong pi kan poi shi ka banyap deina mar kata haka jing im ka jong ab ka jong pi wat ong ba kane ka biang yanga lada kumneru ka shu biang bet yanga wat ong maka biang kam biang kata ka lenti ka ban lam shi ka banyap ngoi pi wat ong makan biang ngari kumneru biang bet mlelei kumneru biang mentam pat lelei henry ndala poi kata ka por ke insa lelei dei na mar kata kat bang dang la ban chen ya ka lenti ka jong ab jong pi kat bang dang don asla jong na perthai ngin change ke ngin pen kala ke kata ka lenti ka jong ab jong pi kenang ba kata ka lenti ka bang ab pi ngin ya makan nom yalam shi ka ban yap henry kan yalam shi ka ban im Amen. Makan yalam syaka jing im om syaka jing yap. Anum don hiru ubriu bakwa ban lech syaka jing yap. Hendai baro ni kwa ban lech syaka jing im. Dei namar kata ka jing im ka jonga ba jong pi. Haba ni kwa ban lech syaka lenti jong jing im. Wat nam ya ka lenti yat mon. O ngade kum neru biang be. Lada pi kwa ba pin yat syaka lenti jong jing im ka ban yalam pi syaka jing im. Khot kerpat show try mau try ni lami pi haga lenti ka badai ka lenti ka ban lami pi sha ka lenti ka jing em mas go tanat yau syakri jong try bude David ngoi pi u kerpat yow try na pi pule na ki sam ka lanong ka ba arpnyo ka de khot ka ba khat wei pin lap ka ong kum ni to hikai hanga yala ka lenti atrai bat to yalam yanga ha ka lenti babet na mar ki nong shun jonga ong David ong to hikai yang atrai ha ka lenti ka babet ka lenti ka jong me ban lat na kita ginong shon David u khot kerpat show trai ba khnang ba unyat ha ka lenti ka jong trai bon yat bet ha ka lenti ka badai ka lenti ka ban nam yalam sha ka ban bakla ka lenti ka ban nam yalam sha ka jing jentot David u khot kerpat show trai namar mau sngau tu Madai tang try wala ban yalam aku mengatakan lenti. Anam don mano wala ban yalam ka lenti ke badai his bak tiak. Dai tang try ken wala ban yalam aku mengatakan lenti. Dai namar kata ka jing em ka jonga bat ka jong piru. Lada pikwa ba pinyat ka lenti ka jong try. Lada pikwa ba pinyat ka ta ka lenti ka ban yalam sya ka jing em. Om kata ka lenti ka ban yap. Khot kerpat show try mau try un yalam mau try un penbet ya ka jing im mau try un penbet ya kata ka lenti ka jing im ka jonga ba ka jong pi bangin ya ka lenti ka jong try om bangin ya ka lenti ya mon ka jonga ba ka jong pi om bangin ya kata ka lenti ka bas ngo biang bet hendai bangin ya ken ya ka lenti ka jong try tat anda ngin
pat show try mau try nya lam mau try un guide ya ka jing em ka jong ha ka jong pi hang ta ke ngin ya ha ka lenti ka jong try ka lenti ka mau try nya lam ka lenti ka bom bakla lano ru ka lenti ka ban yat bet sha ka jing shisha ka lenti ka ban ya lam bet sha ka jing em ka bom jikut bon ki brew ki ni kisngi kim kwa ban jet kim kwa ban khot karpat hiro yo try ban ya lam ya ka lenti ha ka jing em ka jong ke handai ki kwa bet ban le mon bet nga banang nga batip ngan le la de ya la ka jong ka jing em ka biang bet nga ong ye pi kam biang namar kata kalenti ka bang ngi ya la ka jong jing school to brio kan ya lam sha ka jing yap de namar kata ka kten ka jong play ka ong don kalenti ka ba i kumba ka bet de yo brio handai ngim tipat hakmat ka don ka tleu ban hap kram mang ta de namar kata kalenti kan ya lam sha ka jing yap khot karpat show try mau try unya lam ya ka jing em ka jong pi ha kalenti ka ba dei tapi lalong kita ke breu ke basngau ba o ka biang bet kene ka lenti ka biang bet kene ka jing em pinam perwa pinam kuslai ka jing em ka jampi the paino show try apa pio sngo ina ka kten ke jong blai wat ju sngo shu ko ma pisngo man chwa hen to ai ma pin khot ker pat no show try mau try pen ep da ka lenti ka badai u try pen ep da ka lenti ka ba shisha utrai pen ipi dak lenti ka ba yalam sha ka jing em om kata ka lenti ka ban penyap ya ka jing em ka jong pi de namar kata pai no shau trai kat banang biang ka por ya ka jing em ka jong pi ngai skam pi osngo ni ka ktin ka jong blai u blai urang ker khu ka jing em ka jong pi u blai urang yo ka brom amen.